Hello viewers, ngai Shan Swear, priang sngobhai vi, sai sisin pat chagani ga channel, haka kerteng ga batiang tam jong Jesus Christ nong penim. Tapi I mentang sngi ngada deng tai, ngada pong ya ka overcoat ma. Tika daw kalong ba mentang sngi ngan ai vi. Ya ka wei ga jing hikai. Kani ga de ga lai pautrek jong u December arjar arpuar. Mana ai fi kawai ga jing hikai kabang anong fi kabala da fi snap bhai gani ga jing hikai fin om babi haus nem ar hajar ar pulai namar baro ni kwa bau snem thmai unlong uba thmai shisha uba kit jingmot hanga hi usnem uba thmai udai uban khambha ya usnem ubarim ngamong bau snem ubarim usniu hanga arjar arpuar simlas niu aingu yo blai hanrai usnam arhajar arpulai udai ban khambang ong ya usnam arhajar arpuar. The viewers bangan tu shu ya kapor jang fi tungin ya let ya fi da shim ya ka ni ka notebook da fidan kini notebook da shim ya kulam but da snap bhai jing tho ki jing kran ki bangan ai fi jing hikai mata but da note down ni points ngan kran point wise but lada file akan dia ngangat bau belai musakur kui fi hila banlong na fi ki ba dan lagi jong jing temu haga jing em jong fi te snap bai gini ki points kilong ibadan kam ka point ka baning kong kalong namang nga ni tu fi ngade ubriu bayat kat kum ka principle ne kat kum ka jing hikai jong ka bible bat nga I habang ale umta ka seiso tika point ka baning kong ong nga tho ang ni nga puli fi ne point kong in the beginning God created the heavens and the earth ne ka baning kong ublay ula thau ya ka banang bat ka khandau ka ga jingmot ta kumat habang ha ka baning kong ublay te blay film kot jingmot ba how ni usnam ar hajar ar pulai pin sedang no ya ka jigem jong fi banyat ba ublay kata ka diga ba sedang do kala ka bamot no naka jingbam yat bu blay bat yat no bat ublay naka benta ka buram jong u yat bat ublay bat le naka benta ka buram jong ublay kata la da fisdang ngau fi gini gi hang ni bapet yang ni channel se fi gi pimpat ma shisha ublay pi shutep bau dan ublay hanrai balai pim sedang no kata ka jing ya bat pi bu ublay namar pi balai ngau kum ni habaya kan ni ka perthai ya ni ka saudong saukun ya ni ka mariam ya kan ka beneng anong latau do blay ya briu ru latau do blay ti piput pi perkat kat no ka jing start jong blay nasau si manong hang ni ki briu ngia sedang ban penuat jing start na para briu manong fi na ki para briu ngi kelat no yu blay ni kelat no bau de blay watau ya kan ka jabing jong ya kan ka jing start briu ru de blay watau bakat no tam la da gi yet yu blay ni dan ka jing ya dai bu blay ni sedang bat blay kanong fifin yo da ka jing start blay am sure da ka jing start briu wat pin sedang banang bat pendan buram yu blay kita ka jing sedang baning kong do ngako ban ai fi kabaar ngin pet nuksa na u Jesus Christ u ko jong blay Jesus Christ u de u blay ka jo kapor bat ngin pet nuksa na u Jesus Christ no fi banga bias kanina ka tin jong blay pi habau Jesus Christ wan chani ka perthai wan shaka perthai ba ka dan ka problem uklam shimwan haka jingsuk shimwan jaga jingsuk ka perthai ka dan bat ka pop ka dan ka jing kerdu ka dan ka jing pang ka dan ka jing shitam ka dan ka jing shakban ben roi habau Jesus Christ wan kanang shini ka perthai wan kum u problem solver bat uta u servant pi kai ga bamut ni bangin yo nang ni ka jingmot kamot ba habau Jesus Christ wan shaka perthai ba ka dan ka problem ngir mantangi dan haka problem pi ni ban sutu ban pet ba habau Jesus Christ wan ka pedai ukum shimut bang blai pa yang ka jaka ka ba blai pa yang ka jaka ba ne uknyum re kum no ushim yaka kum kalat kum kakabu ne ka as an opportunity fi lada fidan mentah ka jinge ngadong fi gitu ibadan ka jinge ka yeng kasam la se ha yeng hasam na fi ka pat ka pra let's say ka yeng kasam jang fi ka dan ka jingkerdu let's say ka yeng kasam jang fi ka dan ha ka jingpang jing shitam let's say fi ban kya jing perkat
Balai pimpet ya kata kum ka opportunity, kum bau Jesus Christ upet, kum bagi senran jong Jesus Christ kipet. Balai film shem ya kata kum ka opportunity da kum ka kabu, ban thrive lani ban say so what happened gijing e. Kata ka jing e, anong ifi kadai kalat bangin say so. Kadang kam ka realization. Namar bang ong ifi filak sedang bau blay, kam dan ka bae bau blay. Tipet ya kata ka problem kum kala nga akren ni amdai bang syukran kum ni anong ifi bang syukran tandap ndai ka bang ale ka wobleu pen i pi nga ka bang nga ka problem ni ka iba nga ka bu bleh ni nga iba ka problem ka ka pop ni kom pi uji skres wan chani ka persai ka pop ti nga ibon ki balet jingesang ki ba smart ban le jingesang ki syak te marau syak khum ha ki jing mot jing perkhat di basniu syak khum itu ki negative thoughts syak khum ha ka suicidal spirit ha ki bun ki wat laki let jing sang bat ki bri ki bamlet jing sang rungai kenduk man kapor tengah i kan ka problem bat ngam sim lak nyum yu blai da jing ai jong blai rai menta ini ministry ngan lam kan ka deliverance ministry bat ka dai ru ha ka ju kapor ka counseling ministry tengah lai kita ki problem bat mentang ala banong ifi ngala dai way counselor bagi beri kisat wan sya ka jaka bagi ai counsel tiki ya kenduk si bonjat ki beri ya kenduk ki drug addict ki nuti ki beri ki bala dan ha suicide bagi beri ki bakhyar mesim bat ila ai counseling iki ila ai discipleship iki bat menta kila roy te kum ju ru ma ifi bang akran ifi ngakran praktikal abang apen mi ya kan ka YouTube kam dai nakabenta jong na. Kabakadan ka problem mat kadai ba fin sa fi beriu. Kumau Jesus Christ wan ban syakri uang lanu nu bakwa ban long kraw ki ma ki menang ban syakri tengah sautu ngapet yo Jesus Christ ngiri ban syakri. Bawan ni kapor nang fi ngakran ya kajing syakri. Tengah pen mi ni YouTube ru amba ngan yo nang mga ndre ma fi ki viewers fin yo nang fi haba fi snap kan dia fin kan say so kan dan gajing arab ya fi mentala da fi kwa ban permi kan no YouTube ngong wat let's say kam dai syapang ka ministry na fi kwa ban le wat ju perkhat bagi brio kin ajing mentoy fi kata kadai ka babakla ma fi kan fi dai ban ajing mentoy ya kita gi basngap ini gi bapet ya fi dai ban i ka problem ayu ki dan gi brio pet ya ka problem lada fi iya ka problem hangta long utau problem solver ni long ta haba fi ga jinge long ta uba solve kita jinge lang no ta bayarap kita jinge kata ka dai ka point ka baar ka point ka balai ka long wat pet sya ka pisa wat pet sya ka jing dan pisa bun bri yang ngan sedang kata ngam dan ka pisa manong fi lada pipet sya ka pisa anong ifi finumpai ban le ai nasdang niya kani ka YouTube ministry ngam simdan pisa kani ka YouTube ministry anong ifi ka dai tang arpau persen naka ai ka bangile sisa ka persen proper persen ka dai bangile par arpau persen anong ifi ka dai bangi penmi kani ka YouTube ministry bagi wai kin tip ti anong ifi wat let sedang do jingkerman ba pim dan bisa sedang bat ublay na marpila sedang ublay sa ai fi ka ai ka ba finle te ba fi sedang da ki jing duai ba fi sedang ba ublay sedang da ki jing duai sedang da ka ba puli ka ketin jong ublay sedang da ka ba syak jingit ka jing syak jingit ka dan kam bat sedang da ka ba duai how men sim anoi fi ka jing duai how men sim ru ka badan kam ha hanga ka jing duai hom sim ka de ka jing kran tlet habang alet duai ngam la syu ngla duai jero ngam la syu ngam dan keting boleh ngia man sngap di keting na duai hom sim bakut bat ka basa haba pile unta pin sadan ya ka vision nganang fingal athok ni kan dan ka vision na ka jing itu pa haba pile kan no ki ka keting jong boleh ka without the vision people perish ne habam dan kata ka jing itu pa ki beri wijat no TV dai bandan ya kajing itu pa ki ai ki bale mdai ban chule rumah huri hura mo kamdan ga vision pin sathat no hagaju ka point ga basaw ya kani ka jing itu pa ni ga vision ni ga dream jong fi dai ban tho ka write your vision ngasih sangap hai we nang pen YouTube udah pastor layak mata
udah Miles Monroe ngam fi Miles Monroe hikai bang asyik puli kat jong uru wang you must write your vision ngada le shisha kata tinggal to yang ni vision bat haba pito yang vision yang itu pau ke ba fin le fi ke ba fi le menta kan sami pau hadien fi be sha pang ta tham kam pat kot la da ka kot no kam dei shu ngam fi ti to yang kata ka vision jong fi ke ba fi tmu bat haba fikir ang step fi pin sakan ma kata fin sedua ya ka finum kelat lada film to nganong fin kelat no wei ubri uba sna ya ka yeng nganong fi klam kaplan fi kare bandan kaplan arkitek dan ka jam kaplan adan lupa kaplan kalau adan ka vision ba kan salong rekam kaplan kan huri hura sna yeng keryang sekayeng mi kumna poi senu la adan kaplan la adan ka vision nganong fi haban to kata kabasau nganong fi kata kabasan ndai tang bafidan ka vision hanrai yang mi no naka jingjai tu lani naka comfort zone mi no naka jingjai tu bat naka jingkwa ban syong sup pi ubelai unum pendan kam yano bat wat kibri wa percaya ru ginum pai seno hino dan ka jingjai pede ka prowa ka ta prowa ka kran bai ka jingjai pede sawan saka jingdok fi bri ba jai pede ba jai tu nuan saka jingdok ti ngam kran ni ngam ban ki bri badok bat ngabang fi kala bandai ka situation ka ba dan ki bri ki badok naka pang ka shitam rei wat li sa yai sa ta ublei kham tawi fi ba fin shong sa ta rei ba fin yet yu ba fi yet yu unai ka mat ka bakot makhya an pen khya fi ni jing pang bat fin smart fin yet yu bat fin sedang ban yo amat bakot makhya fin trei nga kham kran ban nen rei ngong fi ngim dei ban sa hoi kan dan ki por bangi ni kedu ni ai kan dan ki por rei ngim dei ban yai pech sa ka jing dok kum kala bangi mla ban yang pat wat ai ba katakan long ka daw jo ka jing jai tu fi dan kam ya ka hard work ni ka jing trei shitam ya ka dedication bat ba fin penlong ya kata ka jing anut jong fi ni kata ka vision na kata ka jing tu pa jong fi syaka jing shisha da ka ba fi trei ngakran ni am bang syukran dengan ong video fi da ka jing ai jong blai yang open kendet dang step tentang shi baje men step tentang ar baje tentang lai baje tentang lai stang bang akhir ngam jutia syu ngadua ngasdang ban dam ban duai bang pendap igi kti jong blai ngasdang ban tho iki ba ublei open pau ti ngasdang ban ngong fi kata karukom bat nang taru ngong fi ndei tang ba ngai thu nim dei bat sarong rei mani thu jing ai jong ublei ke igi bangale namar la dangam le ngalong arsap ti bat hayen asam ngadan ka yeng asam ngadan ikhun ngadang fi ngasdang ya ga youtube ndei bang yo pisana no ngahap ban trei sitam ban pendap ya ga yeng asam bat ru ban build atat ya vision jonga hoi ngatroi kam aga jagi jaka troi nroi ha ju ko nam sim ailat ba kata ka jing khang la jong ka jing troi ya kam ban pendap hieng bangan du ban le ya ka vision ga bo bleu ai ti wat le jaitu walong alhia ka ban nyau ma ba file ka ya bangile ya ka ministry na ka business fi ko ban le business ar hajar ar pulai le kanu ka ba fisdang kan mau ban long ki bayai ni nganong fi ngala le ministry la kala kaptu kat ni senam ngala ikendu jing anong fi kadang kala pat ru tentang anong fi ngani thu ni daga jing syai ka pat ru bangala syai no marwai ngala long marwai anong fi kala dan kapor bang ngala long kumba quit artat anong kasjan ban quit artat hanrei habang ayai de hau blai pat perseverance mat ni haban yai de hau blai habang yai de hau blai dala jan tukut ru ublai ule amno wai pat ya kata ka vision ban pentamai pat habang ami no na kata ka jing tukut nganong fi kata ka jing ka bang lai kendu na kata ka jing syak kentat ka jing syak bom dan yusu ublai thau thamai bat nga stang la nang to ngam sim babi ka baja ka jing ngasdang ban song thu oplen gitu ki jing syak no kinang pen klan ban plen nga menta how jesus ngarang song thu ban ai men sim ki wai bat yal diru mas thu bagi dehak banya di wat let quit don't give up quitters never win nganong fi kiba quit lani kiba no stem nganong fi kinum poi sesino yang jat biang upol wi thu ba jing ya ti jongi kalong kum ga jing mare tham habang i ur ni hap ni kepat
ngi tak dawai la ni pet su blai bagi ya pat ngi sedang ban mare biang bagi dai ban dan katang ka vision katang ana fi ublai la khat ina duk menchua dang red nau Isaya naka kitab Isaya keren dan ka ayat sibun ki ai ana fi tang ala syai no marwai tang ale kulumar ana fi ndai mga biang mantar mampat biang ale kulumar ale ministry kulumar ana fi harai ublai usnang u Petras ru pini ule kulumar ni kom ndai bu ule no ule jisuru umat ya skor jam tu jam tu syakri jam tu ramba lingdo ule sibon gijing le kulumar ndai ulen wat yu jisuru ana fi lan yu jisuru ndai Petras pat ana fi habo jisu pat pai pat wiang pat ana hadien pat sa yu madu bam dan jing bakala la daging bakla nginum lan nginum bor bagda pikwa banum bakla te naile e no wat juting ban bakla no fi la fiting ban bakla mod piskwa ban long perfect baik ban subiang baik pinum le ai hanrei wat apa kita jing bakla jing or jing ha persevere ne yai next camp ka point ka pra wat like penut por ya ka por jong fi ha ki bamantoy wat teng anong fi kandan kapor kaba fi penlut aki kiba mentoy ru ndrei pin hapet kano kaba khamentoy nuksa anong fi menchip snam how arjar arpuai kala dan kawai ka jinglet ya bam snobha ban yakendu si bahayeng anong fi si bahayeng kadai ka babha nga sultanat ba ban ya bam si bahayeng hagini kipor Christmas na kipor New Year nga sultanat ban yakendu ban syangkai pi kipor bam yu right menship sedang anong fi ngala kot jingmot bakan ai ya kata kapor siya ublay ngala alet siya fasting ang turay ngala kot jingmot ban ai siya mi ban ngam kwa siya nga kam kordor ya mi nga hoy kini gibahi gidan kam pala jiki gidan kam gijing day right hagan kapor nga marway ngala sngo benut ba ya kata kaba ngadu namar nga sultanat ban socialize hanray anong fi ngala IT siya ublay ngala alet siya fasting bat ngala ipat ba kanang kampen scam shu ya jing dai bahien marna ai sho yublai ka kampen scam shu ti ngakwa kai ga bakwa banong fi kamtam hi por lai ki ba fi penut pa por ka ba pet ki bam dai le sigalang ka YouTube video ga bam yarap fi ga ba shu entertain ya jing perkhat ki bam dan ga ban le practical na ka ban dan ka ban dai ka ba ban ai ga jing job fi wat penut gitu por gitu ki biria ki Ang fing ada ibri was tanat ban pet football. Haki tu isnam gibal alet nrei menta usnam man itu ifi nga pet tang haka final bang na pet sisa. Ho ngabong ka basniu gitu giba degi player football pila ban pet na marka ajing mentoy nrei nga ngam dan iai bangan yo nang na ka pet football ka entertain ya na. Tingala ngala i no eki. Ti wat ki news ru nga pet gum tu manula nrei ngam da concentrate tan. Ti kham tam lagi ki bam dai ki bakam kai li te manong fikir no iki wat penut por namar ngidan arp saw kan taw blay ai ka por por waktu sius pa ai ka por namar kisngi gilang bakat do ladang im sius pa ka por manong fi ka por ka bala let ka mentoy shu kadang mentoy shu ka por ba let ti ka point ka ba khandai kalong ba wat perkhat shu ya ka bala let teng ngong fi pi perkhat palat ki bala let le se ka jingem jam fi ha ka por ka bala rem kambha le se mataw snap kambha kamdan ki ba ki bri ki karan ni fi ka babha fi pet film long e re ba pa shu blai kalat no ki barem ki bri ki la ban kho kin pat kan ma fi ki por ki barem le se film long bri ba kam kai la ni fi le kam ki jam ni fi ki fi long tang kum kuse fi ngar manong fi ngala ju sha snang ta ki ong wat julong kum kuse ba shulet no ngala dan itu por kala ngam yang kata ka jingkran nga ai kublai jai wei briu ba karan ya ta bat kada bu hajing mat berkhat nga yang wat long kum kuse ba shume bat lep no manong fi le se pila long kum kuse wat pet shu shakata kalat no kata ki briu ba ki kalat no ya ka ai ba ki ka ba ki kran kan peding fi ban le ka ba khamba wat kan mau shu i jing duna jang fi ki bla rem nan ba biang na no fi repeat show jik skres pet show blai wat let chom sam to mi no ni to ka ba khandai ka ba shipau blong ki ba yama wat bu thi ka jik thang la da fi kwa man dem ka jik sedang jom ka jik sai so no fi how ni snam ba araja akulai ru
kalong nakap mensim anong fi haba fila dan yu blay fi di ban weng no eu thi jing thang da fi dan thi jing thang pla pan map sai khu dak snam jung Jesus let ban map no itu beriu map no ha du no jong fi wat bu thi jing thang dei wei ban pen hiar terdan fi ha ju kan di ka point ong ru ya fi bala da file ke dei tang badan thi jing thang wat lai ai ban dan ka mensim ka ba ya siu kerliang da ka basniu nang ta wale dan ru yang mensim jo ka competition fi wale ai ba finle kai ban compete ban no mani tu fi na da ka jing ai jong blai biang akran ne ngai i sibun ki youtube preachers na pedang ki rikasi jantial mi ki bela kiu ba ngak keban ba ba ki kiu maki no mar balai la da ki kiu maki ngai ba kiu lang ngaduai ki ba kiu balai nga i ba nga sipet ba YouTube ki nga i nga but nuksa na ki kai ga babharu nga sim lang na ki ba nga pendan kam on fi ngam kamen bagin hiar kerdan nga kamen bakin ang kiu su ba ada duai boblem nang kerku su kin job men sim lani de kile kanu la da kam de ga YouTube de ga business ka bigile na kanu kam anak kwa anak duai bakin kiu su na mar da ki bai ki kiu pi pin hiar la da pi ai sa bagi beriu ki bahiar pin hiar kerdan la da pi ta ni ki bai pin hiar ya la dia Repi syam bagi beri ki bakiu pi penkiu ki wai ki pi bin kiu lang. Wat judan gajing mis umat siam jong gajing long kun swat yang ta. Ko bagi wai kin hiar pi bisni pi benut pi compete le pi benut utu ba kham ha po jong pi un kiu. Kata ka de gaman siam ka banum sai so. Ti long ki bayama mi nu ti jik thang bat kata ka point ka basno lang. Ka ba point ka ba khandai nganong fi puli ya kikot piga ketin naka kita proverb kong no kong bah ka jing ya sela ki babun kadan ka jing ka safety na kadan kata ka jing ya da pi sibun ki briu ki bala khamya shwayangi yana ya firu ngong fi kum gitu gi nong yalap ki bala yalap ki la ya shwa ki la e kendu ki jing e dengan ngap naki ngala pet ngala puli ru ikot jongki bat ke ki bala ya maki nga la da ki la batai banum dei man le tang masyim nuksa bat kadan shisha kajing ada te tang bang puli ya kikot ki badai kerja mesim ngamong itu kikot theology ki baya debate ngasit keran bang ne kitu theology ki ba debate ki ba wara ya ka jing keluar ngam puli su kitu mencang aju puli rai ye kikot ki batai ba fistu ki belang praktikal ki batai sha puli kitu pidan kam nong ka wat ai dau ba film dan por Sitang kata sisngi pimla seban puli lani khatsan minit pila ban pendap sibun dikat la da puli tang khatsan minit sisngi no mata nganong fi da kajing ai jong bleng la ban pendap mata usnam barok ko ga bible mentang barok ko ga bible ngala ban pendap syu skiwei ba nalor kata nganang puli syu bat kiwei gikat da kajing ai jong bleng puli gikat business ro ki puli kat ba de pang YouTube nga puli lo tikine bat nganong fi habang i puli ngiyo ka insight ning yo kajing selan kituru ti nai puli kai ki kot ki bam dan kam mensyang anoi fi ngalet puli ka English literature ki da novels e ngala i no i gitu namar kimda ngastu kimda dan kam ngamong ba pimdei ban puli bi bakwa puli repet igino ki balong relevant kan ki balong praktikal kan ki ban yadai kumnga mata ngadan haka counseling ti ngala ban ai ngapuli kot counseling ngapuli ru ya kai ga bakan jaman sim kan ti ngasu ai nuk sai fi pi ban long uriu puli ki bri ba puli ki kiu nong ki bri ba am tang ba puli pet ki YouTube je ki wairu kidan ha ka YouTube nganong fi ga dai ga ka kidan ki ba bha ban ki ba sniru la da pim nang dan kam te pila chu bijai ga por hari la da pinang ban panan kam sisa pin sayo jing mentoy tinga kran ni firu ba pinyo jing mentoy kaba shipau ngang fi yak ei kaba pile le yaile repeat but yaile shi yaile ei kaba fi le finang khamba nuksa nga kren hani YouTube ngala kren kat nutli cara shi spak tam ki videos but da kaba kren kumni kanang panbahai na fi ublei utrei bajai tu nang fi ko bangal ong manne ba ublei khat gitu kiba smart mo kiba trei stom Tiba ban tray stom pidak ban yele sile da ka bayele sile practice makes a man perfect yang mo isi yang practice makes a man perfect tiba yele sile knang bakan long haba fikiran hadin kan long natural ngangat mentakat bangan angkuran hadin
kalak nang khamba ye bang kran kalak khamsuk yang namar ba kanu kajing ai ka ba fidan let's say kam dai tang kajing kran ngam kran fidan la kajong kajing ai filak ban nang ban tanjan filak ban nang ban kanu ka ba file sports na ye ru nang fi pihak ban da trish tam ban minat ban ye le shele ka ju kanang ba kan shoot ya ka jabiang jong fi kan shoot ya ka ai ka ba file bat fin sarai nang fi ka point ka ba khatway be generous nang fi kaktin parang kong be generous upol wong God loves a cheerful giver de long ki ba ai kelot ba long ki ba khap nap ki bri ba khap nap nang fi kire ki bri ki ba kim sim bat kin sapoy ka jingdok ru long ki ba sbon wala kadai ha ka tingka lani ha ka men sim ba fin yarap ba kadai fi yarap bat wat yarap dah makin siap kaliang yarap ai bat yaki yale ban pedkiu ki bri ki badan ha fi wat bishni ki ngong fi la da kadai kanu la da findan ka tingka pisa yarap iki da ka mat da ka ai yarap iki yarap na do ka men sim namar ublay u it ya kita ki ba ai na do ka men sim yarap na do ka men sim mun sa kentiu no fi fin sa shlay no fi pat nga ai kani ka ministry jang overflowing life ministry namar ublay u ai ya ka jing ai ya na man yo ya ka jing penyem tinga ai ki wairu kani ka video ba fi pat taru pi yo ai mo ki dan ki beri ki bawan siniru manong fi ni ai ya ka counseling ni kam charge ai ndan jing charge ai giwan tak tangi naka jing ai jong bleng ala manong fi giwan na jana ni ai sobat ka bam ru ki beri ki bam dan ki ban ni ublei pandap manong fi ti long ki ba ai ho the filak ban the sak kam jong blei ru ai la lut sak kam jong blei pi ki beri ki ba ngak ni ngam ju pan ngam ong kata ka yu rei ngam ong ke na bangin pan bangin rei ngam lada fi ka kam jong blei baka ka roi fi ki bri bilet jalap ya gospel the sa kataru kata blei sa kerkhun sa pendap shan ye fi long ki ba ai kelut ngam fi ai ski wei ngam karan ni ban sarong rei ngam fi nilat ki bri ki ba dok ki ba kerdu ru badan ki jing ngimlat ki ban lap gospel yo yun rei ni ai kelai ki de long ubriu ne ka briu ki ba kelut ya ka jing ai ski se ka bayalap gospel sha the aki jaka ki ba ublei fi kandan ka jing kerku ublei let's say fi film la ban yalap gospel film la ban le counseling dal dia film la fi la ban dan ringkat ban kita ki briu da ka jing yarap yo fi ka ba fi the ublei what I should briu what expect aba fi ai ki briu bon sim na yalap ka principal dan wai uba pastor met wang haba pi ai you know what I bikin ong kublei shibon fi ong kan mau ba blei do ba ai haba nga ai you know nga dai man kan mau si kan mau tak principal bang ai you know ong ngam dai mga ba ai ude blei ka di ka pisa jong blei ka di ka jingker ku blei yo ka jingero pi dai man pai shu blei bi ai ba blei ye fi kata pinum expect na gibriu nakta da ka ba khat la jeng poi atat sa poi no kot ka ba khat ka long dan ka jingat haba pile eke have faith and expect great thing dan bet ka jingat ka eke ka ba fi kan saja ka eke ba kra fi haba pile na ka jingat ngam fi ka eke manja para banget fi nga ai nga sngongu ru fi be sibon ba viewers ba fiak subscribe sini ka channel ala poi menta saw hajar tam rai ngam fi ini saw hajar tam ngala jukran ya kan arsin menta kanum long tang saw hajar tam kalak ban long saw pau hajaru let's see ma expect by saw lak ru balai ngin limit balai ngin penduk jingkerman yal di balai ngin penduk jingkerman yu tau balai uba im misalnya aku balai ngam fida duai bat fida ngat ngam fi haba u arkitek u plan yang tu ka plan kampat long te gaji ula dan ka plan ngam fi bahkan salong mereka salong am gaji Tafir dan ka jingat haba fidan ka vision dan ka jingat klam ka jingat mlak banten so bahai blai ketin jong blai ka ong klam ka jingat mlak banten so bahai blai ka dai tau bawan hau blai bon ngat bau long bat bau dan haba gilat duai beriu ngilat tu ngimpat i bagi khiak ni siong bat long khiak ngabu ya keti da ka jingat ngong long khiak fin yok khiak fin yang no fin yu da ka jingat haba ngilat da ka jingat ngong fi fidan ka hop ka ka bam i pi ka jingat jonga hai kalong bangan sai kenduk ya Jesus Kristus ngampat i ya Jesus Kristus meta marhamat Harai ngangat bangan sai iu kita ka dege jingat ka banga dan ni kom ngam mot ban ong fi
Hadai nadien kata kidan pat kiwei ki jingat yang bangilek yang ministry nganget try mamen kerku. Nganget ngan move forward. Teng dan kibri ki belawan ban kela ka bamut kiting ban cim jing pen baptis omru. Makaran nama bangilek yang ministry. Lani fi kwa ban lek business u lek ban. Lani tu ifi macam ala juple ya ka ya ki business nrai teng gadan kidan ki ba feel ru to. Anang ifi nrai ngam judu jingkerman pat. Balai ngalan nam tu. Kajingat jong feel ada fi feel ru melei. Fila le pat, fila achieve something. Haka jing feel jong feel anong filan. Ndai ba fi kamle ai, file business na file kano lada fi or nam to filan am. Ndai ba fi kam yo ai, ndai ba kam long wat pet ya kata pet ko ai ngalan nam to. Kai ka jing kai ka bang yo to kata ka dai ka ba fin so to. Te dan ka jingat shem le bat kidan diberi ong fi kila ladap kala ka mot kiting chin baptis. Oh yo nga ha biang yo ngalong ta kata ka dai ka defeatist attitude. Kata ka dai ka bang poison no anong fi. Dan gajingat boleh unang persubah ai balik kelang gajingat. Wala ki beri ki bam dan ya gajingat hang ni ka ti jong boleh gile da ka hope kata kalong bat. Ti ka bakhat lai ka point sabha stay humble, don't let your success go to your head. Don't let your failure go to your heart. Long ki basngauret ni dan gajing ngauret boleh wai kajing ngauret ya kita kiba wai kajing ayai kita kiba ngauret ngauret ru kadan ni kajing adai ba bakai kerja mesim te kadan ka bayadai ba fasting ba kajing duai ba fimla lai ai nal dia filat ho blai ba ha ba filat chu blai wai kajing ayai kata kadan kajing ngauret te kiwei kamru kajing ngauret kamut ba nginum habo blai la kan ti ni nginum long kiba ai buram shu nginum ai ban ai baka daka position ka bangidan se blame sa kantif sa position na ka ga bafidan marai bakan rum siya ka kli war ai kata ka jingdu jingkerman ka bafiha bakan rum siya po ka do note jang fi ngimdai ban rum siya do note ba hadu na num le issue kani ka diga jing sarang snowret kini artli ginum pen position no sino te kublai shibon viewers ngatrai fila yo 80 points da note down ha notebook da film yo ru biang ini video arsin laisin da post da tho but ngai ka buram gajiro shublai kublai shibun na menta ka po jongfi ngada pen kan ma fi da like da share kan ka subscribe namar ngan ngai penmi ki video ki bakham bha shu adin ki ba fin men toy shisha no fi namar ngar ngapet ki video jong ki wai ngale fi da pet da share la da fi share kalong kumba fi film khap nap ma fi ngong long ubri bosbon nang tang fi kwa tang yel dia ban ium dan jing mot ka to share nga share ba videos ki ba ki wai gi iu nga sa ongro iki nga da kadan ga group manong fi ha ka WhatsApp group jongi ngam juang iki wat pet iki videos yung ki wai hoi nga ya da iki la da ki de videos ki balam ler ite nga ya da hare iki video ki ba dai siang ong let's ka ministry jong ki wai ru let's to jing yesang let learn naki balai pin sa kot tamat nga sna la ka jong ka ministry ru te piru nga kerpat ni to like yang video share sa iki wai ru ki wai kin haba fi share ki wai Kiyo jing mentoi boleh ukur kui fi nalendat. Hawa fi mi. Te kublai shibon viwas sai simpat nginai kendo yaro itrai.